sa sisian pan ya ango yu blay o try lo kerku ya ka gm jonga ba jongpi ngin yo biang ya kemet ka ba koi ba kya ngai kublay nam ta jongpi baro ki ba sha skor ya ktien jong try kani ka dei ka jikai ka bang yo ha ka benta ka balai na ka great commission like dia ka jikai ka benta ka balai na kata ka bangi page phang ka hukum ka jong uji Jesus ki senran bikin le nyala yo page ha ka benta ka baningkong bat ka baar ha ki benta ba lek no rai mentang ye play jingmut ba ngets cam ublay ker khu ye pi bet ka yeng sam jong pi sha skor ka ktien jong ublay ai bau try un ker khu pi da ka jing ai ka jong ublay ba kan long jing pen slek ka jong try ye pi ba dia ka gm jong pi nang ni sakman ha ka dia por ka benta nganya pulia biang na ka ktien jong ublay phang ka great commission ka benta ka balai ka banginya page menta ngarangnya pergen mau biang nadu ka basdang ha ka bal tho ha ka gospel ka jong Matthias kal nong ka ba arupra dar khot ka ba khat pra haro ka ba arpho ka ktien ka ba jisu ong gumni jisu ti ulawan ulakran ki doong lai hanga ka bor habeneng bat hakendo mar kata kain tu kedelek no opi tu penlong senran di kiben riu baro dapen baptis ki haka kerteng ka jong ukpa ka jong ukhun ba ka jong mensi makhoi dahi kai ki ban sumar ki ke bangal hukum api hakmi ru ngangan lorgat bat pi halagasngi hadu kabuai no ka perthai hangni ha bangila pet ika benta ka baningkong ha ki por lek no ngeno pet shu manta rangi sipakan mau kendiat ka benta ka baningkong bangi pet kedai ka bangi pet menu jisu ukrani ka great commission jisu ai ka great commission kedai on ha bola dap ban job yau saitan ka pop ka jingyap kata kamun on ha bola mi no na ulum jingtap ka jingyap kam laban bat yu ulum jingtap ulam mi no hari kata ken on mi no ulam mi pau ki senran bat shaban kiu no shabaneng jisu wang laai nga ka bor baro habreng ba khandau namar kata khilet no api penlong senran di kiben riu baro ka baningkong ipet ban penlong senran di kiben riu baro ka ba aruang dapen baptis seki ha ka kerteng ka jong ukpa ka jong ukhun ba ka jong mensi makhuit ban ka balai menta ka bang ipet kan kalong jisu wang dahi kayaki ban sumari ki ai baro ki banga ngala hukum api hikayap ki bapin sumari ki bro hikayap ki ban sumari ki bro kapala hukum api hakmi ngangan long rekat api halagasngi hadu ka buai ka perthai ibentai balai dei bau jisu ang onda habala dap ban baptis don kamru ban hikai ki brio bakin yaine how try bakin bat ek benta jong try umba ong jisu hikai ban sumari ki bro ki bangala hukum hapi ha ka way na peneng ka Bible ha ka tien nong way ka tien jong try ka ong teaching them to obey everything I have commanded you hikaya ki ban obey ban sumar ya ki bro ka bangala hukum hapi ke kata ka benta ka bangidan kamban sumar lai ke kata ka benta bidan ka bangidan kamban ko ngu ke kata ka benta ka bangi kum ki senran ngidan kamban chania scam how try bolong oblay ko mangitip bagani ka great commission kam dai tang nam ta ki khat arngut ki senran jong jisu kadai ya kita ki nong buat ru jong jisu ki balong hadu menta menne manga brapi ki banget ki jong try ngidang don ha ka slak ndo ban pendap ya kata ka great commission ka bau jisu kran yang abrepi hang ni ha bangi pe chu jisu ukmi lenti jisu ang nuot ba barok ki kristan ki dei ban kongut ki dei ban sumar ya hukum ke jong jisu ba kani kan ka long ka ba kong santam ka ba jisu ukmi lenti na ka jm jong ba jong pi kani kan ke dei kata ka kamram ke jong ki disciple jong jisu ban buat kan ha ka bakin le ya ta benta utrai jisu ukwangi ban hikaya ki baro ki bangala hukum api ki kata hukum ke jong utrai let's see ya ka bangin hikai ngin hikai bakin sumar kin sumari hukum ke jong utrai ngin pechwai diktin ke hukum ke jong utrai ke hukum ke jong utrai kin mau no Matthias kelong ba arfu ar ka khat ka ba laifu sau do sau pho hangni kinong bur yau jisu ki wan ladon ru ki parisi hangta ki buan ban keli yau jisu kani ka jingkeli kelong ba ki keli yau jisu ki ong kanu no preng ki hukum ka ba kham krau kani ka jingkeli kelong ba ki keli ban tenju yau jisu ha ka khat ka ba laifun riu ko ong kumni ko nong hikai kanu ka hukum ka ba kham krau na ka hukum jisu ti ulay thu hau men iet yau try ba ublay jomi da ka donut jomi baro da ka men siam jomi baro da ka jingmut jomi baro kani ken kalong hukum ka baningkong ba ka krau ba ka ba ar kalong kum kata men iet yau paramarjan jomi kumba yaladi hakini ki ar hukum las dien hukum baro bat ya kinong it hulpa jisu ang
haba ki crunch pang go hukum ya ka ai go hukum bikin buat la keli kanu go hukum ga kham khrau bat mantar ngi pe hadin bagi la pediang ya Jisu ila dapat ngam sing baptis Jisu ong hikai ki ban sumar ki ai ge bro hukum api ga hukum ga baning kong ga jong Jisu kolong ban it yau try bau belai jongi da ka donut jongi baro da ka mensiam jongi baro da ka jingmut jeng berkat jongi baro kadi kolong hukum ga baning kong bat ga ar kolong ban it ik para marjan gi ban bat ngi kom bai la dia kadi kari hukum ga jong belai nam ta jong bat jong pi ki nong buat ki ba it yau try habangi pai shu ban play jingmut hakani ko hukum ga jong try habangi pet ban sumari hukum jong try ngin play jingmut pang ni banta kum ju ru na Matius kelang besan ka basau pulai do sau pesan ngan puli di ketien ki ong kum ni pilio sngo balo ong men it yalo para marjan men shun ru yo ba shun ni me han rei nga ong hami tu it ya ki nong shun jong pi tu kerku ya kita ke batem ya pi tu le bah ya kita ke ba shun ya pi tu duairu na kam ta ki bale snio ya pi bat ke bale ben ya pi pilio sngo ong u Jisu Baki bala let no ki ong men iet yelo para marjan men shun yo shun mi reu Jisu ong kani pat kabanga ong pi kelong ba pin kerku ya kita ba tim ni pi pin le ba ken ya kita ki ba shun ni pi pin duairu na kam ta ki ba le snio pi kani kani hukum ga jong u Jisu hang ni pen kala khong pong ya ka ai ka baro ka bala keren da ki nong thu lupa ka ba let no u ong hakani ka we ga banta kelong ba ngi hap le ba wat ya kita ki nong shun ngin hapan kurku ki batim ngin hapan le baharu ki basyun ngin duain ki balek ben ya ka GM jongi kani ri jinglong jong ki senran jong utrai ka ba ublai ukmi lanti hang ni Jisu ukli shu na ka long ka basan jong Matius ka khot ka basau pun riu pan habangi puli shu Jisu ong kum ni na balara pi it ya ki ba it ya pi yo nong ayu hatu ki nong krong kimle kumju kamut ba Jisu wang ba ka jingit nong krong ka jingit kita ki nong krong khajana ki nong lum khajana ki tax collector ki iet tangi ba iet ki iet tangi ba aya ki henreu Jisu ukentu ngi ki para ben ukentu ngi kan ki nong buat jong utrai bangin la hapan le ba ngin hap iet ki ba shuan ngi ngin kerku ki ba tim ngi ngin le ba ki ba shuan ngi bangin duairu na kam ta ki ba le snio ba ki ba le ben ngi kani re ki hukum ga jong utrai ya ka jim jongi kan mau meneh ke Great Commission Jisu ang kelet no opi penlong senrani ki ben rio baro da pen baptis ki ketang kupau kom sem kun da hikai ki ban sumar ki ai ki baro hukum opi ka hukum ke jong trai ke long bangin iet ki weipat kum ba yala dia ong trai Jisu apa ni pais pangade ketien sumar ka bangi ong meneh ban hap kok ngu ka wan ru chaka wei ke benta ka bolong bangin hap ban yaine baru trai ngin hap ban yaine baru try ka jing yaine jongi kede ka ba utrai ukmi lenti nak po jonga ba jongpi maka ktien jong try ka ong uta ubi yaine hada bakut uta kan nyo la im ndei tang uta bolyo pen baptis bolyo plano ikipop jong u bola klabamet bola baptis tang uta nyo jom jot rei u hap ban yaine ru ong try uta ubi yaine hada bakut uta kan onyo la im habangi perkat sepang ka ktien yaine ngakwa ban ai pi ke nuksa Syubuh mentangin ai ke example Lara hayeng jong pi khot ye nong tray be in tray hayeng jong pi let's see ki bahayeng at sige ki trayeng mana ma pi kum trayeng pin ong ye ta ibawan tray hayeng pe kong pin hap ban ye ne ban ngi namar ngi dang don ikoni baret kini ki khoni ba her gidang let school entai hap ye ne ban ngi khang mangin pendap ikam ki jambaro iki ki bro jon kam jong pi ngla tip mangi ini kongkong ibawan tray tahiyeng ila yaine ba kata kayeng kata kamut subuk menta lara ikum bakla apa benang sat ya kapela ba ka sabon ka plot ka hap apa ka jaka sat badang ta ada ka pat no ka ai ka ban jaya ita ikna ini kena lara ipet no na ta ka jaka ipet no na ta kayeng kamut ikam pendap ya ka jingai ni ka ba Jisu ong hang ni kamut ka ba Jisu try ukwa ingi bengen yaine how try utip ya ka jinglong jongi Jisu tip yak jinglong brio jongi utip yak jingklot jongi ukwa pat mangin yai ne ba utrai yai ne kamut bangin haban siang scam ba utrai haki ke baro jonga GM jongi ngila banum long ki babet babiang nalihi hari habang yai ne ha utrai u ainging yak jingem babiang apo jonga ba jongpin nya phai lang bat pi khindiat yones lamba khat san ka khot ka ba ningkong hadu ka khot ka ba san ka ongkum ni Jisu ang mangangalong uding sokwan ubasisya baru kupa jonga ulong unong sumar briso katenat baro
bahanga ka bam saiso ungor no. Baka tenat baro ka ba saiso uklat ya ka. Bahkan saiso kambun. Pi menta pi long jaba kut. Da kata ka ketien ya ka bangala keren na pi. Tu yai ne hanga bat manga pi. Kum baka tenat ka melak ban saiso naladihi. Lem da ka yai ne ha udeng sawan. Kum ta mapiru lem da pi yai ne hanga. Mangangalong udeng sawan. Mapi kitanat. Uta ubiyai ne hanga bat mga hau uta usay so shibun na baklem mga pimla banle ruem utray uang hangni uan ra yakaway gabentah ba yipait na kalong ba katsan jong uyanes man page pang jing yai ne ujisu uan ra haka khot ka baningkong uang kumni uan ra ka relationship ni ka jing day hapreng ublay ba ukpa ba ublay ba ukun kata ka relationship kalong kumni uang mga ngalong uding sawan ba ukpa jonga uday unong sumar briso kani ka relationship bat hangni ujisu wan ra ruang bat mapipat pilong kitanat hakat hot ka ba aru ai pat ka relationship apeng ka jing day jongi ki banget jong try ringkat ba ujisu ang ngalong uding sawan mapipat pilong kitanat hangni kniat wan ra ka relationship apeng ublay ba ukpa ublay ba ukun bat ki banget jong u kibetan hakani ka khendo ka bakan top yang abde pi ki bangai ke jong utrai ka ketien jo ublai ka keren yangi yakani ka benta yakani lo ong kata ka bakadai kata ka parsi lani ukran kata ki parables ki boong lesi pilaban kelianga ka ai kata ka parsi lani ka ai kata ka parables ngalaban ong ka wai ka ketien kum ni ka parsi li parables ka kita ki boong ka ketien nong wai the earthly story with heavenly meaning. Ka jing tho khana ka ba kinja perthai ani ka ba yo iya ka benta ba kinja perthai hari ka ba ka jingmut ka ba kinja baneng. Ujisu jupanan kamar bo ruang ngalong unong ap lang brot obha pilong ka lang brot jonga. Ujisu upanan kam da shibon ki benta ki ba kum kini ki rukom kren. Ka ba ujisu wan ra engi ru hang ni ba ulong ma u ding sawan ba ngi dei ki tenat ki jong ujisu ki ban hap ayai ni bat utrai. Ka jingkli ngi ka long kum ni. Hadu katnu mapi bat nga ngin hap ban yai ne how try hado kat nu mapi ki mi hap yai ne hado kat nu kan ka benta ba jisu hikai ngi spang jingai ne bat ka ei kata ka jingai ne ka ba jisu hikai ngi kum nu ngin yai ne kan wong jisu kum ba ka tenat kamla ban sai so na lihi kum taru pin hap ban yai ne anga hang ni khniat jisu ukran spang uso uan anda habala yai ne namar uso udai result jong jingai ne Ani usok dik kita outcome ni ka mi nak jingai ni kadai ke ai bro ka bau try wan ra po jonga ba jong pi hang ni ka wan ra lau jisu a jingmut ya utnat ba uding so wan sibuk mata ngan ai ka wei nuksa ka ba pen iya nga ba pi kum nu bangin yai ni how try ngala ban kli pi ni ka jingkli ka balong kum ni atu pili ini am utnat ubu yai ni ha uding hoi pi ibon henrei utnat ulah ni man yai ni la susah prek hoi yai ni hi utran ulan yang menyanyi la syutiat utelai hoi uyai ne hi henrei kum uta umla ban saiso hakani ka jela jong iru teng teng yong bagi ke jela kristan hari dang don shibon ki brio ki basu saprek da imei ipa jong i namar imei ipa ki long stan ngiru ki so mi long stan lem la su kai ngi ke yang stan ring pat sim la don ke jinga de ka bajan mat ujisu la su saprek yangi la syutiat telai yangi ni don teng don ha udieng henrei ngimpat la ban sai so na lihi hang ni utrai uang kan uta utnat uhap an yai ni hau ding sawan baun sai so shibon na ken mau ya kan ka benta men ba hakayieng ka bang ngasa men bang nang red laong ba ipa junga iju sumari ki ya so uwe na peng kita ki so ubala mi ba antala mi kita ki so laong ba teng teng lau jukur shan de ki siet ikitenat namar ba ki jam hadu kata-kata hajan jieng jongi pat Kidan kita iwe ibrio iba usok ulong red ulong suai. Barkum ta hakawe kisin la pano ya uta utenat. Na uta uding ubadan hakayeng jongi. Barkum ta la sia ya uta utenat la aino ken. Hai ta ibrio la lej banra hala ujong uding jongi. Barka ai ka ile ini ibrio I atno ya utu snap jong utu umet ba jong I nang ta andalo atno kum tu isim ya utu tenat ubaret ipendai ha ka tu ka jing otno banang ta dei sa sop ha da ka jan onra sop ha da ka jan sop ha da ka kendo ba kata ka jing sop kolong ka ba hap sumar ha hari melawan ka liur onra lawan pat kata ka benta ka jing saiso ini dieng ilami baila kies loy kani ka dei ka ai ka ibro ka ba kran nam ta jong ba jong pi abang ipait na ka ktien jong blai u Petrus
Ukraine ha ka lenong ka baar ka khot ka baar pusau jo ka city beningkong su Petrus ong kum ni ubada ka jing James nam jong u la pin kya yangi kadai ka jing mong ka jong u Jisu bolong met ba la pin kya yangi habangi perkhat spang ka jing mong ka jong u Jisu spang ka jing long ka jong ka met jong u Jisu ni la ban kli hado kat lu ka jing mong jong ka met ka jong u Jisu ka dan lai la ban perkhat hado kat lu ka jing mong ka jong ka met jong u Jisu ni la ban ong ka jing mong jong ka met jong Jisu bolong ngadu nak ka bentak kli jong u kuma pitep hado ka bentak cat jong u nang tade la bom ya ka met jong u Jisu da kita ki shabub ni kita ki jing bom ki bala thau ki por men chua ki ba an haba bom yo brio ma idan iba nep nakmut pat kum ta ken an la bom yo brio ki tarno ya ka do ru sendan kini ki jing ja ka ba ja ha ka por bala penmong ya ka met jong Jisu nang tala bu ya ka pan singat sya aka kli jong Jisu om ta kata la sa ki prek na ki kti jong Jisu para om ta kata la sa ru ni ki chat jong Jisu ndai tang kata wei ka benta kalong on haba Jisu la no lenge la ka kli kidung sa usum nakakrong jong Jisu habadung no usum pitrai Jisu tan hajrong kidung gimana po usum upailing ba si klong snam ki do jam baro ka jong met jong trai ka ba ka snam ka tiut no na ka met ka jong trai baro kani di jingmong jong met ka jong Jisu hang ni bang i perkhat kumlo ko nyai ne how try nyai ne ko mau tunat uyai ne how ding sawan na maria ding sawan la penmong kanang ba mangi tunat nyo ba nyai ne hau namar ka ktian chuk blai ka ong lara klem ka jing jingam snam ka jong utrai amdan ka jing map iki pop jongi amdan ka jing pen khia iki pop jongi nganget skam utrai ong ku kerdo iki banget jong blai ki ba shak score limang ni jing sam ka khindiat ha ka great commission ka benta ka balai kaya thu ingi spang ka benta ka bangin ya shaprang shu ngin sa pe chu ha ka benta ka buat spang kumno pan ki senran ki le on da haba ki la dap an pendap yak ni kam utrai on ku kerdo ipi on ai bor ipi tat aro ni syambiang ai ublay unle is ay yakachim jong pi amen